Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. I Doctor Inda Keolin Kharbuli, MBBS, MD, DM Nephrology, i dei i doktor ba nyngkong eh ha ka jylla jong ngi, iba la pyntbit ïa lade ban sumar ïa kiba don jingshitom ha ki khyllai, ki bym lait um pynjhieh bha, kiba at ki kjat, bad kiba donkam ban leh dialysis. Wan ban ïakynduh ïa i ha Woodland Hospital, Dhankheti, Shillong, man la ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep shaneng. Ka United Democratic Party West Shillong Constituency ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 5 tarik u Nailaber 2022 ka la pynkup burom ïa ki sipai ïakhun thma COVID-19 kiba kynthup ïa ki nongïalam shnong bad ïa baroh ki nongtrei kiba ha khmat eh ban ïadon bynta ha kaba ïakhun thma pyrshah ïa kane ka khlam kaba la lynshop tyngeh ïa ka jylla Meghalaya ha u snem 2020 bad ha u snem 2021. Ha kane ka jingpynkup burom ba la sakhi lang da u Director jong ka Health Services u Doctor Aman War bad kiwei kiwei de kiba la shah khot sngewbha, u Bah Paul Lyngdoh uba dei ruh u MDC jong ka Jaiaw Constituency u la ai sngewbha da ka song pisa sha ka COVID Community Management Team bad ki jingbuh sah jingkynmaw. Nalor ka song pisa, u Bah Paul Lyngdoh u la ai sngewbha ruh da ka song pisa sha ki 344 ngut ki nonghikai jong ki 22 tylli ki skul kum ka jingpynithuh bad ka jingsngewnguh ha kaba ïadei bad ka jingpynlong ïa ka online class ha ka por ba ka khlam jingpang COVID-19 ka la lynshop ha kane ka jylla. Ngi ïeng kumba jong ka khlam, kumba la ong mynne iwei na ki nongkren, ha ka jingbym tip ha ka por nyngkong. Bad ynda ïa ki sngi taïew bad ki bnai ki wan ki instruction, ngi ai ki instruction sha CCMT, sha ki jaka sumar ki jong ngi, ki health station ki jong ngi, bad ki mih kine ki jingbthah, kine ki protocols. Bad ha kane ka sngi ngan ban biang sa shisien. Bad ngan ong ïa kata ki nongtrei kiba don bad ngi ha kane ka por, Doctor B Langsam, kiba wan hadien, i Doctor J Kharpuri ba don lang bad ngi, Doctor Shitraham bad ki TNM, saw ngut ba don lang bad ngi, ar tylli ki urban health center kiba don hangne hapoh Mawprem, Upper Lower Mawprem. Lada dei ba ngim ïoh ïa ka kti kamon kti kadiang jong ki shnong hapoh ka jingïalam ka jong ki rangbah shnong, secretary shnong, dkhot committee jong ki shnong, ngin ym long kumba long mynta ha kane ka por. Bad ngin ym ïoh hi ban ïeng ban ïa pynpaw ïa ka jingsngew burom ka jong ngi ïa phi baroh. Ka jingai ïa ki advice, ïa ki suggestion kaba wan na ki nongïalam ki jong ngi, bad iwei i Bah Paul Lyngdoh, halor kumno ban ïaid shaphrang bad ban treikam ïa kata ngim lah ban klet. Ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher, kum ki representative jong ki shnong, ngi ai khublei ïa phi kyrpang na ka health department, khamtam na ka directorate kaba nga don, kaba ngi shu ïakren na ka phone, ngi mih ithuh iwei iwei, hynrei ka kam ka dei kaba phi pynpaw shakhmat, pyndep ïa ki kam ki jong phi kiba ngim lah ban batai bniah hangne, hynrei ka long kiei kiei kiba wanrah ïa ka jingshongshngaiñ, shongshngaiñ ha ki shnong kiba pher bapher ki jong ngi. Ha kajuh ka por ngi i ïa kane ka khlam ka la kham duna, ngi i ka jingwan jong ka vaccination. Bad ha por ngi ïakren shaphang ïa ka jingpang kaba wan ha khmat, ngi khlem klet ïa ka jingeh jong ki khynnah, khamtam kito kiba dang pule. Bad nga ïohsngew ïa ka jingkren ka jong i principal mynne. Bad ka dang kham pynshoh ïa nga, bad ka dang kham pynsngewthuh ïa nga ruh. Ba ngam tip ha kano ka rukom ngan pynwan ïa kane namar ha por ba nga shu shong na sha ban wan, ki shu wan kine ki kyntien kiba ngi shu note down man ka por man ngi ïoh ïa kine ki quotes ne ki kyntien kiba ngi ïoh. Shu pynwan ïa kane. Kiei kiei baroh ki long kynsan. Ka jinghikai online ruh ka long kynsan. Ka jingwan kane ka khlam ka long kynsan. Kumno ban ïaleh ïa pyrshah ïa kane ka khlam ruh ki long kynsan kynsan suda baroh. Bad ngi sngew shibun ïa ki nonghikai ba wat la ki jingeh kiba bun, hynrei phi pyndep ïa ka kamram ka jong phi. Kumba la ong i principal mynne, ngan kren da ka English ïa kane. Ki ong ba it is actually very difficult to try. Try ka mut requiring effort and exertion. To relax, requiring an absence of effort and exertion. Ki khynnah ki leit sha skul, ka jingpyrshang ka hap don, you have to try. Phi don ha ïing, phi long aram, you relax. Tangba ngi shem, nga sngewthuh ka rukom ka jingkren kaba i ai principal mynne ka long shongkhia, shongspah ba mynne ka long ba try and relax just don't seem fit together. Bad dei hangne ba nga sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nonghikai. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i Bah Paul ba baroh shi katta ngi kynmaw beit CCMT, ngi kynmaw ba tang ki ASHA, ki Anganwadi, ngi klet ïa kine kiwei kiba ai ki jinghikai ïa ki hep ki barit, ïa ki khynnah ki jong ngi. Na ka bynta ka lawei ki jong ki, ki khynnah skul. Phi pynkup burom ïa ki. Ka mut kane ka dei ka pyni ïa ka jingïar, ka jingmut jingpyrkhat, ka jingïar ka dohnud jong phi, you've got a big heart. Katno katno kaba phi pynkup burom ïa ki, whatever it is, it has come from something, kumba ong i Ma Tirot, that a person who is a poet, a distinguished poet, when it comes from such a person, it means that all the teachers and all present here who will be receiving these awards, you are well thought of. But baroh shi katta ngi ïoh mynsiem, we felt very down. Nga peit ïa ki nongtrei ki jong ngi hapoh ki health institution, they were very down. Kaba eh bha ban ai ïa ki ki encouragement. Namar ngi don in the four corners. Tad haduh ba ngin ïa mih shabar. Nga kynmaw ïa kata namar ba ngi ïa mih lang bad i Bah A.L. Hek. I ba ong ïa ngi, ngim long ban shong hangne, ngi dei ban leit shabar. Ngi suk, ngi ïohi ka jingdiaw jong ki shnong, ngi ïohi ka jingdiaw jong ki nongtrei ki jong ngi ha kiba bun ki rukom. Ngim kren ïa ka pisa. Hynrei ka jingtieng, that fear. Ka jingdiaw. Hynrei ynda ngi la poi ha kane ka por kumba ki phi leh kmen mynta, phi pynpaw ïa ka burom ïa ki. What is it that Bah Paul has done, has given you that feel good factor? And as I sat there, por nga shong, I felt real good. Bad nga sngewtynnat ban ïohsngew ïa i doktor jong ngi i kren kumto. He speaks from the heart. Namar i kren ïa kaei kaba i experience, i kren ïa kaei kaba i shem. Nyngkong i ai shuwa nyngkong ïa ki shnong. Namar ïa kata ngan ban biang shisien. Lada dei bym dei na ki shnong kiba ïarap ïa ngi, ngin ym long kumba long mynta. Yes, we had casualties. It is not that this pandemic did not leave us unscathed. We had, but we had the support from all quarters to see to it that this comes down, that we maintain at a certain level. Ban ai ka jingïarap, khamtam ha por ngi donkam ki oxygen, ngi donkam ïa kine ki oxygen plant ki, so many people came forth. Teng teng ba ngim tip ka jingkyrkhu, ka jingduwai, ka jingduwai ka jong ki nongshong shnong ka jong ngi kylleng sawdong kiba ngi leit ngi kren ngi ong ngin shaniah beit ha U Blei Trai Kynrad ka jingduwai. Ka oxygen cylinder ba ngim don, bym ïoh kylleng jong ka ri ngim ïoh. Teng teng kine ki oxygen cylinder kiba wan kiba transport da ki truck ki shah tuh hapoh pdeng lynti, shah luti hapoh pdeng lynti namar ba ki tuh ïa kine ki cylinder. Ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba out of the blue ngim tip kumno ka jingkyrkhu ka wan, da ka wan ka wan hi ka jingkyrkhu. Lyngba ka jingduwai jong ki bangeit, ha la ka jong ka jong ka jingngeit ki jong phi, ha la ka jong ka jong ka jingngeit ki jong phi. Ngi ïoh ar truck ki cylinder, san, ka put 1000 tylli ki cylinder kiba heh kiba donkam tam. Bad ki kito ki wanrah ki transport hi da ka transport plane bad ngi ïoh ïa kine. Kine ki dei ki jingtrei shitom. Bad nga ngeit skhem hi, ym dei tang ki jingtrei shitom, ki jingduwai kiba kongsan, ki jingngeit ki jong phi ban ïaleh pyrshah ïa kane ka khlam. Ngi la poi mynta ha u Laitumkhrah. Ngi la ïohi ka jingtrei shitom, ngi la ïohi ka jingduna kaba bun ha kiba bun ki liang. Ngi la ïohi ruh ba kiba, there were many people who were very negative. Te ngi shu ong hi para ma ngi, ngi shu ong hi kane kawei. Shijur shijur kine ki negatives, we take them by pairs, all the negatives. Two negatives will always be a positive. And all these negatives by pairs, we gather them together and get a huge positive. And seeing so many people out here, that Bah Paul is going to felicitate now, all of you, that he has got a mind to felicitate all of you, I think this is just wonderful. Old pirates, yes, they rob I. Sold I to the magicians. Minutes after they took I from the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation, triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? It's all I ever heard. Redemption songs, redemption songs. Emancipate yourself from mental slavery. Now put ourselves and free our mind. Have no fear for atomic energy. 'Cause none of that can stop the dying. But how long shall they kill our prophet while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? It's all I ever hear. Redemption songs, redemption songs. Bad haba ngi kynduh lang kumne, ka dei ka jingkynduh kaba ngi ong tang shi kyntien. Ngi la ïakren bun kiei kiei ruh ba sdang, hynrei na ka liang ka jong nga bad ka team ka jong ngi, ngi ong ïa kine ki kyntien. Khublei shibun. Thank you. Ym don ka kyntien kaba kham khraw ban ïa kane. Ka Oprah Winfrey ka ong ka don tang kawei ka jingduwai ha pyrthei kaba don ar tylli ki kyntien. Bad tang kata ka jingduwai ka la biang. Thank you, thank you, thank you. Kata ka dei ka jingduwai kaba donkam ruh. It's the most effective, the most efficient, the most powerful prayer on earth. Thank you, said Oprah Winfrey. Lada ngi don hi kane, ka mynsiem. Kane kaba ngi don lang hangne ka dei, nga kwah ba ngin pyni ïa kata ka attitude of gratitude. Bad ki ong, attitude of gratitude takes you to higher altitudes. Ngi don lang hangne ki nonghikai, ki dorbar shnong, ki health workers. Namar ha pyrshah jong kane ka khlam bah, phi la prove, phi la pynthikna. Lada ngi shu peit, lada ngi shu ud, lada ngi shu tieng, ngin ym lah ban long ki nongjop. Ba nga sngew ba ngan ong ba ngi kynduh ne tang kat ban ong khublei shibun ïa ka contribution jong phi, ki nonghikai, ki principal, kam dei kaba suk ba phin kylliang na ka traditional mode of teaching sha kane ka online mode of teaching, kam dei kaba suk. Ka jingdawa ïa ka por ka jong phi, ka jingdawa ïa ka attention ka jong phi. Ki dorbar shnong, nga kynmaw Doctor Armand, ngi la don lang ha ïing dorbar Mawprem. Ha ka por, at the height ka jingkiew bha jong kane ka pandemic, ki don ki nong Mawprem kiba leit sha ïing, ba leit jngoh ïa ki kiaw sha lum Mawbah sha Beh, me wan na Mawprem em, don positive case shato, ki leit noh. Ym shah rung. Ngi la ïaid lyngba kata ka por. Hooid, ngi ud, ngi khñium. Ngi kdew ïa ka jingeh jong ka jylla kaba la dap 50 snem. Hynrei kaba dang sah khynnah ha kiba bun ki liang. Bad hapdeng ka jong kata ka jingduh jingkyrmen, nga sngew ngi don katne ngut ban ïalum, ban pynthikna, ban prove ba ngi lah ban jop ïa ki jingeh baroh. Dang ha kato ka sngi nga wan ha Mawsynram ban plie ïa ka football tournament jong ki shatei. Nga pynkynmaw ïa ki, ïa u Pele, uba ka FIFA ka ai kyrteng the greatest footballer ever born. Ha ka por ba u dang dap 14 snem, 13, 14 snem, u phah ban thied bol ha u kpa, u kpa u ong ngam don pisa. Kaei kaba u leh, u shim ïa ki muja bad u thep da ki kot khubor hapoh. Kata ka dei kajuh ka mynsiem kaba nga sngew ngin pynkynmaw ïa lade, ngin ïaid shaphrang. Ngin ym dei ban don ka jingnoh mynsiem lane ka jingduh jingkyrmen. Hope springs eternal in the human breast. Bad kumba kito ki samla mynta ki pynkynmaw da ka jingrwai ka jong ki, you've got to serve somebody. Ngi im hangne ha pyrthei ban shakri ïa kiwei. Lada ngim appreciate, lada ngim ong khublei shibun ïa phi, lada ngim lum kumne, kum ka dak ngi ai katno eh, kaba ngi ai kan ym lah ban neh bun sngi. Hynrei ka jingïeit, ka jingsngewnguh, ka recognition, kata kan ïai neh. U syntiew u lah ban phuh, u lah ban iwbih, tang lada phi ai um, u ïoh ïa ka sngi, u ïoh ïa ka her, u ïoh ïa ka sboh. Lada phi shu ïeh kumto, kam slem ban kylla lut. Na kata ka daw, kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi ka dei ka jingpynkynmaw ba ym don ka niam kaba kham khraw, ym don ka jinghikai kaba kham khraw, ym don ka philosophy kaba kham khraw ban ïa ka jingsngewnguh. Bad ngi wan hangne ban ong iwei ïa iwei, ngi sngewnguh. We are thankful to each one of you for your contribution. Lada ngi don katne ngut ban long tang ha kawei ka hall, baroh na phi phi long ki asset jong kane ka jylla ka jong ngi. Ba la ka jylla ka jong ngi ka bun ki asset katne ha iwei i hall, ngim lah ban ong ba ka lawei ka jong ngi kan long kaba Ym don jingkyrmen kaba don tang ka jingartatien suda. Ngin ïaid shaphrang da kata kajuh ka mynsiem. To ngin ai ka jingthap. We all know them. Their faces familiar, especially for Upper Mawprem and Lower Mawprem. They are the ones who's taking care of us during the pandemic. An acknowledgement and appreciation for their service. Te shuwa ïa ba ngin khot ban kren ïa i Doctor Aman War. And after receiving the mementos and the token, if you can stay a while for the photo. Mawprem Modern Higher Secondary School, 28 teachers, 28,000. Persara School, Saint Meghalaya Hindu Mission Secondary and LP School, 17 numbers of teachers, 17,000. Mawprem Presbyterian Secondary School. And then followed by Mawprem Presbyterian Nepali Secondary School, 14 teachers, 14,000. Gorkha Pathshala Higher Secondary School, 36 teachers, 36,000. Gorkha Pathshala Higher Secondary School. Gorkha Pathshala Higher Secondary School. Nepali Kanya Pathshala Secondary School, 11 teachers, 11,000. Nepali Kanya Pathshala Secondary School. Thakurbari Evening Secondary School, 16 teachers, 16,000. Thakurbari Evening Secondary School. And New Bloom School, New Bloom School, three teachers, 3,000. And then Sri Kanchi Kamakoti Vidya Bharati Vidyalaya School, 12 teachers. Sri Kanchi Kamakoti Vidya Bharati Vidyalaya School, 12 teachers, 12,000. Tender Child School. Tender Child School. Tender Child School, 16 teachers, 16,000. Tender Child School, followed by Ivy Green School. Ivy Green School. 11 teachers, 11,000. Ivy Green School. Ivy Green School, and followed by Madrasa Himayatul Islam LP and UP School. Eight teachers, 8,000. Madrasa Himayatul Islam LP and UP School. And then Kualapati Presbyterian Secondary School. Kualapati Presbyterian Secondary School. 13 teachers, 13,000. And then followed by Laura Eveline Higher Secondary School. Laura Eveline Higher Secondary School, 23 teachers, 23,000. Saint Jaintia Morning Secondary School. Saint Jaintia Morning Secondary School, 17 teachers, 17,000. Followed by Saint Jaintia Secondary School. This is a secondary school. Saint Jaintia Secondary School, 17 teachers, 17,000. So altogether 22 school, 334 teacher. Bah S Lyngdoh, Shem. I Bah D Lamo, Bah Dominic Lamo. Kine ki shipai COVID hapoh Mawprem phi tip kiba ïalam na khmat. I Bah L W Marwein. Bah R M Khan. Bah Isak Shullai. Namar ba ngi don ha kajuh ka dorbar, ngi trei hapoh jong ki, ngan shu ïathuh ïa phi ym dei tang COVID, wat haduh ka jingsambam kaba uwei u khaw shi trok ki ïa don bynta lang ban leh kita baroh, bad khaw, bad than, bad dai.